Kumania snok tilang bani imsuk imsan haka imlang kasalang om ban sngaw ya per jengmut haka niam ne bania sngaw per jaj bendru wala dangi dei nakano kano kasnong kathau hapo ka jala Meghalaya. Haka ba menta kasngi ka arpuai terik ubanai nailar jong snam arajar arpsan nakaliang ka MDC ka bathamai jong kanong po constituency ka kongrona komdej kalawan ban pli ya ka ying ritngan jong kirunge gentle haka snong plasha ka bahap hapo ka thany ribhoi district. Kumta hakaba shisin shisnam ki ju penlong ya ka jinglek kemen kabala tip kum ka do mahi lane ka jing pensum masi kene ka jinglek kemen ki ju penlong haswa ban kre ya ka thung ka tap ya ka bakaladi ka porsdang jong uslap de lamba kene ka ying kila ban padan kam ban ri tengan ha ka porslap ne ha ka por penlong ya ka te ka jinglek kemen ya kene ka ying lamang tengka da ka skim CM SDF arajar arpsau arajar arpsan nakaliang ka kongrona khamdej kaladap da ka jingsau kemen ban yo benta ha kene ka singisa jingkan mau ha ka jinge don lang rengkat ke rang ba snong na ka snong plasha rong jari plasha nong ba bat plasha rong skong lambat kinong yalam jong ki runge gentle kato katne kinong kitkam jong ka parti NPP bat kiwe de ki rang ba na ka snong plasha haba ajingkran na kalyang ka kongrana kala ay kublay kerpang yaw menteri ramba ka jalaw konrad ke sama ya ka jinglakloy jong u banyarap pan penbiang ya ka jingdan kam jong ki pajba hakane ka snong ya ka bala bay tengka lamba da ka skim ka bala mang tengka da ka CM SDF banyo jing mentoy lang ki pajba ya ka jingdan kam jong ki nung dia me oble ko pau jong ya kana por bang don na kana ka chaka kana mata akabat jong kana ka ying ka mai kalat ke kabu yo abe nak ta shoban penonton ka kumi nung kabat jong kana ka than ke ni ka jong ka tani kana ka por simply IT ka snong ka jong ni bro ka we nung ni sa kabat ya kan ya ka kan kan ka ying Baya deba kariti ka diskoro ki joni abang kaiti joni garbi mga tatrabi musne na bang hidup dia kan kali snong ka bang kam ya ka hidup la ai jing duai ni ka po ni dan hane ki ramba na po ka ni ka snong ka joni ki ramba snong ba ro lai ngot jong ka ni ka yeng pensum nasi ka joni nemo ka bang ya combine lang ka plasya ka rong jari nang ka rong sikong ya baru oleh dor barsnong tinggi sultanat bagi don shibun biri orang bang anom jar kerteng yepi don rohni general secretary jong ke parti NPP ke bamanga la job ikene election iba do bishar tumung iba lawan ban senran tele jing don lang jong kiba ro ngin ya blino ya kanika yeng pensum nasi ke jongi kapala ai subha len ba ka scheme jong chief minister ni pen power ke jing songo no buram bakrayo chief minister ka don buram jongi ya ka ba las ngap ken ke pat jongi ula ai ka ne ka long ke jing toy na ka banta ki nong song nong ki jongi ka ne ka po ka bang pendep ya ka ta ka le ni am le ru ko ma ka po pensum nasi ble shubun yen ya pli no kanta na